Ka Hynñiewtrep Youth Council Phot Umbah Area Unit mynta ka sngi ka 10 tarik u Kyllalyngkot 2022 ka la leit ban buh jingthoh ha u Executive Engineer ka PWD Road Nongstoiñ, West Khasi Hills District, ryngkat ka jingïasynran lang u samla Bankit Marwein, President ka HYC Rambrai Circle, kumjuh u samla Lumlang Kharsyiemlieh, President ka HYC West Khasi Hills District, bad u samla Wantebok Lyngdoh, General Secretary HYC West Khasi Hills District. Halor ka jingsniew palat jong ka surok kaba la ktah jur ïa ka leit ka wan bad buh jingeh ïa ki paidbah. Ha kane ka jingleit buh jingthoh na ka liang ka seng kam shym la ïoh ban ïakynduh ïa u Executive Engineer, hynrei ka la shu buh tang da ka jingthoh ba ïadei halor ka jingsniew palat jong katei ka surok PWD kaba dei na Marbisu, Phut Umbah haduh Mawthung Marwei, kaba long kumba 10 kilometer na Marbisu shaduh Mawthung Marwei. Ka jingsniew palat jong katei ka surok ka la ktah ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah nongshong shnong, khamtam ka khaïi ka pateng, ïa kiba pang kiba shitom, kumjuh wat ïa ki kam jngohkai pyrthei ruh. Kumba long mynta na ka liang ka seng ka tip ba lada kane ka surok kan long kaba bha bad kaba biang, ka dong ka thaiñ kan kiew ha ka khaïi ka pateng, ha ka kam jngohkai ruh, namar kane ka thaiñ ka bun bha ïa ki jaka kiba itynnad. Kumta lyngba ka jingbha jong ka surok kan khring ïa kiba bun bad kan long ka jingmyntoi ïa ka thaiñ kumjuh ïa ka jylla. Ha kajuh ka por ka seng ka kyrpad ïa ki nongmihkhmat jong ka thaiñ ban shim khia ïa kane ka kam kumjuh ïa ka sorkar MDA lyngba ka PWD department. Na ka liang jong ka seng halor kane ka bynta kan nang ïa bud dien haduh ban da ïoh ïa ka surok kaba biang, pynkut ka kyrwoh na u samla Marnes Nongphut, President Hynñiewtrep Youth Council Phut Umbah Area Unit. To na ka liang jong ngi ka HYC Rambrai Circle ruh ngi la wan ban synran lang ïa ka Phut Umbah Area Unit halor kane ka bynta jong ka jingsniew jong kane ka surok mynta la da ki phew ki phew snem, wat ki mistri ruh ym pat don. Te ngi kyrpad ïa u MLA, MDC ba kin shim khia lem ban pyrkhat lem ïa ki nongshong shnong kiba dei jong ka Phut Umbah ter ter shaduh ka surok kaba dei naduh na Mawlangsu, Phut Umbah bad shaduh sha Mawthung Marwei. Te hynrei baroh shi katta hooid ngi baroh ki paidbah ki ïohi bad ki mad ïa ki jingsohsat ka pang ka shitom. Don ruh kiba ïap khlem dei por tang da ki jingsniew palat ka surok. Te ngi kyrpad wat mynta ngim shym ïakynduh ïa u EE jong ka PWD, hynrei ngi shu buh ka jingthoh bad ngi kyrmen ba un phai khmat lem namar kane ka jingjynjar bad ka jingsniew ka surok. Ngi kyrpad ruh na ïa ka MDA government ba kan phai khmat lem ban pynïoh noh kane surok, ban repair lane ban ïoh kino kino ki scheme kum ka PMGSY ba kin lah ban pyntrei noh kane surok. Na ka liang jong ngi ka HYC Phut Umbah Area Unit ngi la wan ban buh ïa kane ka jingthoh ha une u engineer ka PWD, namar mynta ba um don ngi la shu wan kane ka ban buh tang kane ka jingthoh ba ka la sniew palat kane ka surok na Mawlangsu Phut Umbah shaduh sha Thung Marwei kaba don 10 kilometer. Te ngim lah shah shuh ban shu sngap jar na kane, kat kane ka jingsniew jong kane ka surok. Te ngim banse ngi wan ban buh kane jingthoh wat la u engineer jong ka PWD jong ngi jong ka district Nongstoiñ um don ruh ngi la shu wan ban buh tang kane ka jingthoh. Te ngi la kyrpad ïa ka sorkar MDA government ba kin shim khia lang ïa kane ka jingchem sohsat, jingchem lanot jong ngi kato ka dong ka thaiñ da ki phew phew snem. Naduh mynshuwa haduh mynta ngi ïoh mad tang surok ba sniew, wat tang pyrnor ruh ym pat don. Te ngi la wan ban ïakynduh hangne bad u engineer jong ka PWD jong ka Nongstoiñ. Mynta ba um don hynrei ngi la shu buh tang ka jingthoh.